Ha ka 7 tarik u Kyllalyngkot 2024, ka Balang Katholik Mawnai ka la rakhe ïa ka jingplie ïa ka Diamond Jubilee, ka jingdap 60 snem ka balang hapoh ka balang shnong jong ka Saint Peter's Church, Sub-District Mawnai, kaba hap hapoh ka Saint Thomas Parish Mairang. Ha katei ka sngi la sakhi lang da ki paid riewngeit jong katei ka balang shnong ryngkat bad kiba la shah khot sngewbha, ha kaba la don ka jingkyntiew ïa ka lama da u Reverend Father Venky Friding Kharsyiemliong, Parish Priest, Saint Thomas Parish Mairang. Bad ka jingplie ïa u mot sah jingkynmaw da ki Khristan na ki ïing ki sem Khristan ba nyngkong jong katei ka balang shnong, ha ka jingdon ryngkat lang u rangbah balang bad kiwei de ki para nongkitkam jong katei ka balang shnong. Ïa ka Mass bakhuid la tyrwa da u Parish Priest ha ka por mynstep bad bud ka jingmane sakramen ha ka por 9:30 sngi. Bad ka la don ruh ka jingot ïa u cake, ki cultural item bad kiwei kiwei ki program kiba pher bapher. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Kane ka dei ka sngi U Trai, Epiphany, ktien lawei, kaba mut ka jingpynpaw. Ka jingpynpaw ka jong U Blei ïa lade, ym tang ha ka jaitbynriew Jiw, hynrei ha ki Jentil bad ha ka pyrthei hi baroh kawei. Ki dusta kim dei ki Jiw, ki la wan na mihngi, na ri nongbei, bad ki la shem ïa U Jisu lyngba ka jingïalam jong u khluo. Kane ka dei ka sngi khraw jong ka balang. Ngi pynkut artat ïa ka aïom lyngba kane ka sngi khraw. Ngi pyndon burom ïa U Blei, bad ngi phai dien ïa la ka jong ka jingim. Hato ngi la shah ïalam ha u khluo, bad hato ngi la shem ne em ïa U Khun Blei haba ngi ong ngi rakhe ka Christmas? Bun sien ngi rakhe ka Christmas ha ki dak ki shin, khlem ïakynduh ïa U Khun Blei. Ngi pan map na ka bynta kine ki jingrakhe Christmas khlem Blei. Ngi kut ha ka riam, ngi kut ha ka bam, bad ka jingleh kmen, khlem ïakynduh ïa U Khun Blei. Te ngi pan ïa ka jingmap na ka bynta ka dei, bad na ka bynta kiwei de ki pop, ban pynkhreh ïa lade na ka bynta kane ka jingkñia. Ka jingpule ba nyngkong, ka jingpule na ka kitab u Isaïah. Ka burom jong U Trai ka long phalang halor jong phi. To ïeng ha tyngshaiñ ko Jerusalem, naba la wan ka jingshai jong pha, bad ka burom U Trai ka la phalang halor jong pha. Naba ha khmih, ka jingdum ka sa tap ïa ka pyrthei, bad ka jingdum kan ïoh ngit ïa ki jaitbynriew. Hynrei U Trai un wan paw halor jong pha, bad ïa ka burom jong u un sa ïohi halor jong pha. Bad ki jaitbynriew ki sa ïaid da ka jingshai jong pha, bad ki syiem ha ka jingphyrnai ka step phyrngap jong pha. To khmih ïa la ki khmat baroh sawdong, bad to peit baroh ki ïalum lymbung bad ki ïawan sha pha. Ki khun shynrang jong pha na jngai kin ïawan, bad ïa ki khun kynthei jong pha yn shu rah ha ki ksang kti. Te phan sa ïohi bad phan sa pynmut, ka dohnud jong pha kan sa kyndeh bad kan kmen. Naba ïa ka spah jong ka duriaw yn sa theh lut sha pha, bad ka spah ki jaitbynriew kan sa wan sha pha. Ki ut ba bun byllai kin dap smam ha pha. Ki ut lyngraw ha Midian bad Ephah, byllien ba na Sheba kin ïawan, kin ïawanrah ïa ka ksiar bad ka dhum iwbih, bad kin pynbna ïa ka jingïaroh ïa U Trai. Kane ka ktien U Blei. Na ka shithi u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Ephesus. Ko para, nga tip skhem ba phi la ïohsngew shaphang ka kam shakri ïa ka jingaiei U Blei, ïa kaba la pynkhamti ha nga na ka bynta jong phi. Ba kumno ïa ka saiñdur barieh la pyntip ha nga da ka jingpynpaw, ïa kaba ym shym la pyntip ha ki briew jong kiwei pat ki pateng, kumba mynta la pynpaw ïa ka da U Mynsiem ha ki apostol bakhuid jong u bad ha ki nongïathuhlypa. Kata ka mut ba kumno ki Jentil ki long ki nongïoh pateng lang, ki dkhot jong kajuh ka met, bad ki nongïoh bynta ïa ka jingkular ha U Khrist Jisu da ka gospel. Hadien ba la kha ïa u Jisu ha ka shnong Bethlehem ha ri Judaïa, mynba la long syiem u Herod, ha khmih ki riewstad na ri mihngi ki la wan sha Jerusalem bad ki la ïakylli, hangno u don uta ïa uba la kha u syiem ki Jiw? Naba ngi la ïohi ïa u khlur jong u ha mihngi, bad ngi la wan ban mane ïa u. Haba u syiem Herod u la ïohsngew ïa kata, u la pisa jingmut bad baroh ka Jerusalem ryngkat bad u, bad da kaba lum lang ïa ki lyngdoh rangbah bad ki stad aiñ jong paidbah, u la tohkit na ki hangno yn kha ïa u Khrist. Ki la ïathuh ïa u, ha ka shnong Bethlehem ha Judaïa, naba la thoh kumta da u nongïathuhlypa. Ma pha ko Bethlehem ha ri Judaïa, pham long da lei lei kaba rit tam hapdeng kiba khraw ba tri Juda. Naba na pha un mih u nongsynshar, uban synshar ïa u paid Israel jong nga. Kumta u Herod u la khot jar jar ïa ki riewstad bad u la kylli bniah na ki ïa ka por ba uta u khlur u la paw. Bad nangta u la phah ïa ki sha Bethlehem, u ong, to khie leit bad wad bniah ïa u khunlung, bad ynda phi shem, sa pyntip lem ïa nga, ba nga ruh ngan dup leit ban mane ïa u. Ynda ki la sngap ïa u syiem, ki la leit noh na ka lynti. Bad ha khmih, uta u khlur uba ki la ïohi ha mihngi u la ïaid ha khmat jong ki haduh ba un da sangeh halor ka jaka ha kaba u khunlung u don. Haba ki ïohi ïa u khlur, ki la kmen haduh katta katta da ka jingkmen kaba khraw. Bad haba ki la rung hapoh ïing, ki la lap ïa u khunlung bad ïa ka Maria ka kmie jong u, bad ki la dem ngon bad ki la mane ïa u. Nangta ki la lait ïa la ki song ka lynti. Gospel jong U Trai. Kaba don ka jingïeit kaba shisha ïa la ka jong ka jingngeit. Nga la ong ha ka lamphrang, ka jingkren plie ba ka Jubilee ka dei ka dak jong ka jingjop. On the 49th day, year, ki wan, ki lum lang. Paid Israel ki jop barabor ka jingïaleh, bad haba ki jop, ki wan ban rakhe, ban pyndon burom, ki lum lang, ki bam, ki kmen lang ba la jop. Ki bam ki shah jong ki briew, ki siew, pyndep noh. Pynkhuid ïa kano kano ka jingsahnud, ka jingïashun, ka jingïapeiñ, bad kumta ki sa rakhe. Ka jingrakhe Jubilee khlem kane ka bynta jong ka jingleh ha ka jingïadei baroh briew ka long lehnohei. Kam don jingmut. Kawei ka jingïeit, ka jingïatreilang, kata ka long ka jingjop jong ka Jubilee. Ngi don ïa ki individual differences ong ki phareng, ki jingïapher jong ka jinglong jong ngi. Nyngkong eh, nga dei u shynrang, phi dei ka kynthei. Nga dei u Maram, phi dei u Khatsawphra. Nga dei u Khasi, phi dei u Tamilian. Kine ki jingïapher. Nga la dep jingpule, phi la dep kham bun jingpule. Nga dei u jait Syiem, phi dei u jait Pakhar. Bad kiwei de ki jingïapher. Kiba la rangbah ki sngewthuh ïa kane ka nongrim jingim bad ki heh ki san. Ki bym sngewthuh ïa kane ka nongrim jingim ki leh khyllung ong Khasi. Their behavior is childish. Phareng. Kiba la rangbah, their behavior is childlike. Ki bym pat rangbah, khat pyrdan ki leh khyllung. Kiba la rangbah ki syriem ïa u khyllung. Ki im kum u khyllung. Jinglui lui, jingbha. Kine ki dei ki jingai jong nga ha kane ka snem Jubilee. Ïa phi ki nongmawna, bad ka khmih lynti ba pynim ïa kane ka jingrakhe da kine ki spah bah ha ka jingïadei, ka jingïasan lang, ka jingïaid lynti lang ïa kane ka lynti pilgrim ha ka jingngeit ha U Trai Jisu. Kiba ngi tyrwa ha me nyngkong eh na ka bynta ka Balang Katholik jong ngi. To sngewbha ban ai ha ka ïa ka jingsuk, to sharai, to pyntylli bad to synshar ïa ka ha baroh shi tyllup ka pyrthei, ryngkat u shakri jong ngi, u Francis u kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert u bishop jong ngi, bad kito kiba bat ïa ka jingshisha bad kiba ai pateng ïa ka jingngeit Katholik bad Apostolik. To kynmaw ïa ki shakri jong me bad ïa baroh kiba ïalum lang hangne, kiba me tep ïa ka jingngeit bad ka jingriewblei jong ki. Kyrpang ïa ki longïing jong kane ka balang shnong kiba rakhe ïa kane ka Diamond Jubilee. Ngi tyrwa ha me na ka bynta jong ki ïa kane ka jingkñia ïaroh. Bad ma ki ruh ki tyrwa ïa ka ha me na ka bynta ïa lade bad na ka bynta kiba ha ïing ha sem jong ki baroh. Na ka bynta ka jingsiewspah jong ka mynsiem jong ki, ka jingkyrmen ba kin koit kin khiah, bad kin suk kin shngaiñ, bad kin pyndep la ki kular ha me, U Blei bymjukut, uba im bad uba shisha. Ha kajuh ka rukom ynda la lah ïa balang, la shim ïa kane ka khuri bakordor ha la ki kti bakhuid bad ba don burom, bad da kaba ainguh biang ïa me u la duwai kyrkhu bad u la ai ïa ka ha la ki synran da kaba ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. buh ka khlieh ban pdiang ïa ka jingkyrkhu jong kane ka sngi khraw. To U Blei uba la khot ïa phi na ka jingdum sha ka jingshai baphylla jong u, un theh sbun ha phi ïa ka jingkyrkhu jong u, bad un pynlong ïa ki dohnud jong phi kiba skhem ha ka jingngeit, ka jingkyrmen bad ka jingïeit. Bad namar da ka jingshaniah phi la bud ïa U Khrist, uba la paw mynta ka sngi ha ka pyrthei kum ka jingshai kaba tyngshaiñ ïa ka jingdum. To U Blei un pynlong ïa phi ruh ka jingshai na ka bynta ki hynmen ki para jong phi. Ba ynda ka jingïaid pilgrim jong phi ka la kut, to phin poi sha uta ïa uba ki riewstad ki la wad da kaba bud ïa u khlur, bad uba ki la shem da ka jingkmen kaba khraw, u jingshai na ka jingshai, uba dei U Khrist U Trai. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei badonbor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kan hiar ha phi bad kan sah bad phi junom. To ngin ïa leit suk ïeit bad shakri hok ïa U Trai. Ïa i samla Tushar Singh Marton ba la ai biang ïa nga ïa kane ka lad ban ai jingkren ha kane ka por kaba mynta. Te ki paralok ki parabangeit baroh jong kine ki ar sub district kiba ngi la kynduh lang ha kane ka janmiet. Na ka liang jong nga nga sngew ban ai ka jingkhublei kaba khraw eh na ka bynta kane ka sngi bakhraw jong kane ka balang shnong ka jong ngi. Te ha u snem 2010 nga la join kum u rangbah balang ter ter shakhmat haduh u snem 2022 nga la shong thaiñ noh. Te ha kine ki snem ngi la ju trei ryngkat ryngkat bad kine ki riew rangbah jong ngi kiba don kiba la khlad noh ban kwai ha dwar U Blei. Te nga ai ka jingkhublei ïa ki ba ki ai mynsiem ïa nga. Mynta kane ka sngi khraw ka sngi bakmen jong ka balang Mawna hi baroh kawei. Te na ka liang jong nga pynpaw ka jingkhublei ïa phi baroh kiba ïashim bynta lang ha kane ka program mynta kane ka janmiet naduh mynne ka step. Nga ai khublei kyrpang ruh ïa ka balang Mawna kiba la pynbit pynbiang ïa ki jingdonkam baroh kiba dei bad kane ka sngi. Ki la duh thiah duh dem ha kine ki taïew la kumba ar taïew ei ei bad ki la pynkhreh ka long kaba jong. Ïa me ba men kyrkhu kyrdoh ïa u ki. Kum ka balang kiba la pynkhreh pynpaw ïa ka dak ka shin jong ka jingkmen jong ki. Ai ba u ki un long ka jingmad jingthiang ha ka jingim Khristan jong ki. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Ba wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka sniew. Amen. Ka burom ha U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha ka nyngkong, juh mynta, barabor junom junom. Amen. Ko dohnud bakhuid tam Jisu, ko Maria ka neiarap i Khrista, ha ka kyrteng U Kpa, U Khun, Mynsiem Bakhuid. Amen. Te mynta dang ba. Ki nongthang ïa u bam jong ka jingjop kin nang thad jong ka jinglehkmen jong ngi. Ïa i phi ba jam. Ba kham jam.